Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Executive Council jong ka KHADC henne kasngi kilay siyang perkhan banyatay sani bha halor ki artali ki anraw ki bansawan ra hakador bartlang banyatay sani bha. Kaway na kini ki anraw ki bansawan ra kaday halor ka Khasi Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill Arajar Arpaway bat ka Khasi Hills Autonomous District Village Development Council Bill. Habakren halor kini ki anraw UCEM ka KHADC uba Titos Khan ulaong bakai isi kalapan kre ya kini ki artli ki bill banyatay sani hakani ka dorbar telang. Habiaday ba ka Khasi Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill Arajar Arpaway nakaliang UCEM ulaong kumbaka long menta ngitip pakajat banriw jongi kadon ya karukom yo pateng ya kahok jong kikimikik pa. Kamsem don kaan ban ay bha ni ay banta ni banyo ya ka jingdon jing em jong kikimikik pa. Laga day ya kikimikik pa kiba don ki khun chenrang de ki bom don khun. Kiba jumi bun ki jing e habi day ba ka jing yo pateng. Don ki jing jia kiba ki kur ki kini ki khun ki yale mukoduma ba la ki jong kikimikik pa. Ngiwan ra ya kaan bante lakam bat lakumnu kumnu ka jing ya ay bha kan long markat ju ya ki khun kan thai bat ki khun chenrang. Henry kan syong pat hakakot penkam jong kikmikik pa ya ka jingdon jing em kabakidan. Ka Khasi Hills Autonomous District Village Development Council Bill kani pat kaday ban sya ikisnong ki banpej ya karoy kapar hakisnong kitaw. Bat hakani ka council u chairman unday urang basnong. Kiway pat kiday ban jiet da ka election ka jingtroy kam jong ki kanday sansnem kiba menta kiday kinong syong snong. Kani ka village council kandon haman la kisnong banpet ya karoy kapar ha kisnong. Komiti jongi agaba ya pangkre ki atli ki bill ni discuss di atli ki bill ki pangimot panunra ni ka session ba nonta ka we ka bill ka badingkong kadai ka Khasi Hill Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021 lengkot na syukwa ban ya thu iki kami ka bill kumba kitip menta bahaka jaj ban rew ko ni kani tarukom yo pateng ya ka hok ka jong ki kemi ki pa nim shimdan kan ta ai haka bakumno ban ai bha lani ai benta lani banyo ya ki jingdon jing em jong kikmi kikpa ne jong kitu kikmi kikpa ki badon tang ki khut senrang ne jong kitu kikmi kikpa ki bangi ong ki bomdon khun mo teng teng idon ki ba ni ong ru akten khasi kita ki yapdu ki bomdon manu te ki jumi sibun ki kenrum ki kenram ki jubu ki mi sibun ki jing kiba wanwa ki bang susi kiba susi haga bede ba kini ka jiyo ate kadon ki kis kiba susi kiba ki kur yakni no ya hiding don jing em dan bagi khun ki le mukot doma bagi pa dan bagi men ki le mukot doma bagi khadu bakum ta ter te haibor iba Red nakaliang kecungi ka S2 komiti bakam nakaliang kecunga pengontra ni ka bill kalong ban lakum no ba ngin manra da an kaban ya bit ya biang lang kaban te la kam lang bat kabakam ya ban hakani ka an kabangi wanra kalong ba lakum no kani kajing ya sam banta kajing ai bah kadai ban long equally ya ki khôn kan thấy but ki khôn sendang kata kadai ke jing thu jong ni ai tin rei ban ni ai ru ka provision baka syong pat akawil langani kata ka kwat penkam jong ki mi pa yanu ki mon ban ai ya kanu nu ka jing don jing em ka ba ki kinda bat kumju ru ki don ru ki benta ki ba kanikaan ka persang ya kaban buobet reti baladon pat kimiki kon kentei kon senrang
kiba penken yi kat tu kat li ki kendon muka nusa omno kiba menget ki kmi kpa kibele apa sya ikmi kpa nanteng kidon kiba yo kiba yo khalajat ndrei kiba labut omno riti dostor jo kitu ki khalajat mo kiba yo lok kiwe pat kijai benriu ndrei kila omno kila le omno shuai nuksa omno kidon kikun kan thei jogi kiba yo phareng kila le phareng mo kila le phareng kila long kinong snong jong ka ri phareng omno ndang ong kiba kindang yo bah mo kita ke kemun kala dalong kiba yo da kharu kiba yo khalajat tu kibla buat ya keriti kedustur jong tu khalajat kamu kimla syu ban yo beta ya ka bah keriti kemi kpa ban aku cu poru da ka baburong ngiju ong barabor ba mo ka kabanyo ya ka bah kikun teng ni ong tangka khut hadu mo kabanyo lut ang khut hadu Tere omno kidon sangat para kan the kimen bapli lu ke syong hayen ke sumar ke kemi pa ka kun peden lu ka sumar no ngin chu ong ba tang ka kun hadu kan ni kini ke lomba mentani le pasil lai man ra ini ka an kenang ba kan don ka jingya sam menta ke equal share ka ba aila ye ki hun senrang ki jongi hamtam ya ye ki hun ye ki sama senrang ki jongi bahagi di kisi ngayui ya ka jinglong no man sim ka jongki ya ka jing snow long desperate ka jongki ka ba ki snow bahaying kemi ka hin kun don jaka mo don di snow ka kun imyo imi na yen imi thali dan rei apa ki don ya ka jingyo property pat kumjuru tani kan ya rap kun sama senrang ki jongi tiba ong no kidon tiba apply loan apply loan teng habang ile apply loan ke peni am ngi ba ni haban peni am bagi don property dia idon jaka bagi dio bu benda bagi dio ban sim loan man sengkam la jong ban sina kam la jong teng rei habang don kata ka hok bagi dio tikmi pa ki ma teng rei da kan ka ai kemudian kan dina ya kiru bakan nundon kan nunu ka jingkham bagi ru idon ni ka hok ban yo kenang ba kinyo ban perhat na kamenta kalau we bicoki tenrei kumangan jaiban kalong pat kadon ru ka provision bang ibu aka ai paka syompat aka will ka ilat ru ya ka will dan ni kata jingpen kam jong ikmi kpa ya ru bakin ai penta ya tikul kini ka spirit jong kini ka an atau gimana ya ka yin ni om bet ka deka tenrei syubu mentapat kamlong qualify in the sense syubu menta kam dei ka bape iki kui pa kam dei ka ko mu iki kam dei ka ba shong kha shani ka shong sabar ka abut iki ti tu sabar tu kum kita ke kam long binding ke ba oban tin re ha ka be dei ba kai yin sem te ka kun khadu ka long eligible ni pa kan yo tin re ngala ong iki men aka be dei pat pakiwi ka syong pat aka will mi pa pa ki ong ba em na kwa ban ai ram ya ka khen the du ya ka khun ba padeng ning ko ta kam khang ka bangi ong ka Khasi Autonomous District Village and Town Development Council Bill kani pat kedika bill ka bangin shna ya ki village lada kalong haka rural area baki town Development Council ki bandai ya ka development ka kani ka development council kan petang ya ka benta ka bedai bat ka roi ka par bon ikinu kam penroi ki badai hapo ka hati shnong ki tham but u chairman jong kani ka development council undai be urang basno but ki we ki nongket kam na du astan vice chairman secretary treasurer pat yakini idai banyak lembah ke election budget ini. Bat katem jo kani ke council kalau by sansnem bat kibanya shimenta hangi baro kindai kibadai ki nong song papura kibedon mentah budget ki MDC kabamut kinyo ru ya kabata budget ya ki khon jom kani ka development council
Kani ka development council kan dan haman la kawai kawai kesnang ban penyat penyat renti ya kikam ki bede bat ka development. Kita ni ka cintu jom kani ka council ba kan dan ru ka district planning committee, kan dan ru ka local area planning committee, ka ba ki MDC kin long ki chairman jo kini committee, but kan dan ru ka audit kumbalong ka mo kumba ay nuksa ka BEC idong ka social audit bakin don daftar ti AKA ki ba ka ni ka council ka niya bet ya nanti na banta bet ya ka cimpet cimbiang jong ka development hati area kadi banta ka ba jong ka bill ka ba ka bill ka ba ka bangin ra ni ka session